Kublai pi barua sesisian pat hakane kapor nakaliang kadidi megalaya ni pedang semua bahaya pi syakane ka jingya kren bat arwit kinong yeshim benta kibedai kinong yeshim benta kibanya kren hakabedai bat kokot kakia jong kipat ba te mentangin pin itu ya kinong yeshim benta jongi hakane ka program Health Essentials te kong pila ban pin itu ya dia yes ngadai ka state consultant ngakateng jonga kadai ka Flourish Lindo, State Consultant Jongka National Health Mission, Hapoka Directorate of Health and Services, Jongka Jila Mekalaya. Kekerteng jonga kadai Dr. C Yang Rai, ngadai Joint Director Jong Hapok DHS, but ngalong ru ke State Nodal Officer, ya ka CPHC, but ka NCD. Kapang kabangin ya keren menta kadai Swasth Nari Sashakt Parivar. Dia Dr. Pila banyak tuo Kampanya halal kata ke Swasth Nari Sashakt Parivar. Ni dan kong flourish Okay, ngalak ban sedang mengai kami. Ti hajing sisa long kani ke program ha ka banengkong ngis ngongo ya ka Dodarshan Meghalaya bakila khot yangi banwan manikren hapang halor kani ke phang ka bangi khot ke Swasth Nari Sashakt Parivar ka badai da ka tin Hindi ka bamot baki kenthei ki ba kot bakhia ki wan ra ya ka longying long sem ka bakot ka bakhia te hakabede bet kani ka campaign kadi ka jing sedang jong ka ministry jong ka health and family welfare naduk na Delhi kamut na banta ka jila Meghalaya bat khamtam ya barok khoi ka ri India te ya kani la launch da u prime minister jong ka ri India jong hi ka khat niau tarik bat kan kut haduk ka artarik jong uni ubenai banwan kata kamut haduk artarik jong benai Oktober bat hagi ni ki sngi ka bujing tmu ka long ba barok khoi ki kenthei bat ki khana kenthei mo ki bakhe samla kum tu ki de ban yo ek screening ki de ban yo ek jing hikai bat ki de ban yo ro ya kata ka jing sumar mo ha ki jaka sumar sarkar borok khoj bat khamtam de tangi ki kenthei khana bat hanre ki sinrang kirang baro kila banwan bat khamtam gi khulung makin yo ek jing aitika kababiang bat kabadaipor bat ki bai de ki ba ngila ban yakran kat mangidang yakran chakman ti kata kadai kaphang kabangi kwa aba kadai ka landmark mo kadai ka landmark initiative kabangi trailang bat barok khoi ki department ngi trailang bat ka rural development department ngi trailang bat ka social welfare department barok khoi ki kenthei ki scheme sarkar ki bapet ya ki kenthei kin wan ra ken ni ki long kmi ya ki kenthei bat ki khana samla bakin wan ki ki health center jongi ban yo ka free screening abat ka jingmot ka long bom de dan bangim ko ba ibero ikan thai lani I khna samla in shu yo jingpang hadin klem da screen bhai la deket te kata de ka phang jong kani ka Swasth Nari Sashakt Parivar te kong kani ka Swasth Nari Sashakt Parivar de ka bumut ba healthy women empowered family ba ladangi translate ladangi pen kala sha ka KHASI ka baong ba ka kenthei ka bakot bakhya kad ai bor ya kalong yang long sem te kong halor ita ibenta phila banjor khendiat ngala I ba doktor ro ila ban at ya kata mo kombangila ayo I haki health center jongi ban haki kam gi bangi trai haki ni kisnam bat ki ya ki bala de ro ni itho bet batang gi kenthei ki bawan wat ya ki ya ka jingko jingkhya mo namar ka kenthei ka haban shet ban penbiang ya ka bam gedi bat ka jingko jingkhya ka sedang na ka bam gedi kajing kot kajing kya kas dang rot na kajing le khot ki kan thai ki de ki ba pet ya kajing le khot hi ngasam ki ba penbiang ki bam kadi ki ba sumar ro ya ki khon bat hakajo ko por ki de ki nong wan ra ro kajing emo ki de ki bapa ki bapun ki bakha na kata kada kajing kot jing kya jong ki lada ka troin ka mot ka hakayeng ka sem ro kan troin mano ban shet mo mano ban pet ya ka khot ka subah hi ngasam bat lada ipang itroin kamot kumno inla ban sumari ka yeng kasem bat hakata karukom long barok khot ka yeng kasem bat ka imlang sa lang ro ka kata ken tinga tharai na kata ka daw ba prime minister jong India jongi Sri Narendra Modi ula pelong ya kani ka campaign bangin pet benya ya kani ka jing dan kam ya kilong kami bat kin thai bakin shat kin khia
Kani ke campaign kum bi ong I confloresmentan ba ki kentai ki de ki ba kamwan sakman ban yalam ki kon benta ban Isaac nang tapat ban wan check up ele de ko por bi so sitam te tang ba kani ke campaign pan ka kam ban kia ki ka kam ban ya kani ka screening habangi ong ka screening kamot ba ni screen ye ki breu ki basat bakya namar pin de pet kendian dai okay ngin dia keren sepangga maternal health lane ka jing kha jing pon jong kentai ka dei bagi la don long ta bagi armat lane bagi don kanu ka jing pang ha kamat ka jong ki handre pin de pet pat ye kene ka NCD ka bangi ong ka non communicable disease hapo ka non communicable disease pat ki breu Hakapor bakadang sedang nei kem so tho ken penam yo I ki brio ki bapet ru kenam I tho hi ki brio ki bapang but ki ele dia ru kenam so tho e ka jing ban jong ka jing sistem namar hakapor bakadang sedang ka long kumta te leng ba ga ne ka screening ka bangin le pan namar kata nei ki bon ba ki brio jongi kem kwa long ki om ni sat ni kya belengin net screening hendrai menta ka perthai kala poi ba ki balai pu senam seneng ni haban le ka screening khanang ba ngin yo tep ken bangi sitam yu ti kata ka jing tep ndai ban penting ki brio da ka jing tep ya ka log ka jong ka jing sitam pila ban ban yo ki dawai ki dasen pila ban sumbar ru ele dia ti ki ya ka ne ba ngi kam yu mentaken bangi kam concentrate ya ka screening Ti limbakan ka campaign doktor di kum ki ki jingpang ki ba pila ban screen limbakan ka campaign kemeningkong hapo kini ki brio ki bakha ki bopon dai ki le kini ki examination ki hagopor baki long hagopor baki armat nang ta bat ki test ru ki bobon zat ki le hakana ka screening mo ti yaki kelong na banta kene ka jing aitika long ka jing aitika ru ka danda ka por ti ki pet ki check yaki tu ki ti na lorang taru ni screen ru ya ka tuberculosis nang tapat ngi eye counseling ru yaki ni ki khana samla but yaki ki khana samla kan thai komno ban le ko ha ka por baki yo egzing poi nai but komno ban sumar ye ledi ti na ka liang ke NCD pan hapo ke NCD program dai ni dan lightly ki jing pang ka baning kong ka deka hypertension ne kumbangi ong mengi ba ka kiu ka blood pressure ya kata nang ta ka baar ka de ka diabetes lene ka jing pang sidi bat ka balai pat ni pet ya likely ki cancer te na do kini ki facilities ki ba ha community level mo ha saki pat ba te ngila sedang ya screening na do ka por te ka screening ki cancer pat ka de na benda ka cancer jong ka sentur ngim ong cancer ngi ong ka oral health lene ka jing bit jing biang jong ka sentur nang tapat ki ni ki breast nang tapat ka de ka pelakon ti kita ki ngi screen na do ki lowest facilities jong ik ata mot kini ki sub centers ne ka bengi khot menta ki health and wellness centers ti ki brio ki badan hang tu ka team ka badan hang tu ki la yo full training ban le kini ki simple test ki de ban le long ngim la ban ong ban hapo ka ri jung mo ngim la ban pen biang hado ki sub center ban om kin biang ki tiar kitar henre ki la long well trained pat ban le e screening khanang ba la da ki lap kanu jing duna kin yat pat haka referral ban refer ki siki jaka ki badan kam la pi ong de doctor baki don ki jing eye training de pi hatu pi eye training pat lene ki kinu ki kinja period kin ki ba pi eye bagi ki nong sha sumar kin bikin eye ki nong pang ki bawan ban screen haki jaka sumar ngidan kini ki health and wellness days ngidan kini ki sngi sisen stio flourish ha te haki tu ki por ni ai ken kandiat ki jingtep kum no ban sumar namar NCD ka
haka jing sisa ke NCD nei ka ba kham kong san tam hakini ki jing pang ke bangi khat ki NCDs ke deka lifestyle ke jongi karukom ke jongi karukom bam ke jongi karukom thia ke jongi karukom tre rukom khata jongi te yeki tu ki nge ai jing tep hakini ki wellness days ki bangi don hapo kini ki sub center nang ta pat sapang ke deka kha ko pon ro kadai part of jong kata he nang tapat kum ka tuberculosis kini parok khat ni ai ki sisin sitio ka jing batai kini ki nong pang ki pawan so ki health facilities jongi te doctor ma kum iwe I nong sumar yaki patba yaki brio dike balik kalong ka badan kam ban screen yaki jing pang jing shitom kum I le person ro long pen so thua ya kata ba ya kano ka jingpang lade ya kano ka ai ru haba philap na do badang sedang kasok ba ban sumar ti menta pin pe ya gani gari ke jongi nei kat no ki bayap cancer ngi long ka state ka ba sakmat ha barok ko ke India naga jingbon kini ke ba yap cancer ti haga jing pe jongi ki data ki jongi ngi I ba ka jing yap ka banding kong ka daw jong kata ka deba ngilap yaki haki stages ki bahadian long kalak ta lot dia gamat ka phat ka jongi tingem la so ban sumar ban ai jing sumar ti nrei la de ba lap kloi yaki tu ki kum ka hypertension ka diabetes bat kini ki cancer ro la dangi lap na do badang sedang dai ka sok ba man treat ti ki breu ki kot ki kya ken long ila man treat di gini ki ti doktor ya kata ka jing ka jong phima ba philap kita ki jing shitom ki jing pang jing shitom ha ka por ka badang biang hatu philap ba ka ne ka jing long ka jing ko trikam ka dei tang hapo asar le ne wat ki jakan ong kondong ru ya bro ko wai ka ri ga jongi ti manupat doktor ki ba yo jing men toiling ba ka ne ka campaign ngalak mensyem ya kini mo ngatarai kini ka campaign menta kadang ya na duk khat niu terek kat pra kat kendai mentang ngidon arpo ngideh ka arpo arterik nei ti henrei ngidang ya kini ka campaign ha gini gisansngi ngiyo I be kejing mentoi hi ngemla ban ong mano badai ban yo mentoi lan ni mano bla yo mentoi ba henrei kat ki khnlung bat ki khna bat kumjut lo ki long kme bat kirang ba kila ayuan chakmat mo ki khna somla ro kila ayuan chakmat namar ka jongi ka kampram jongi kum ka health centers kalong bangin reach out bangin ngidit penpoi bet ya kata ka jing tip bat ya kata ka jing awareness mo ki information ka jing tip bat ka jing pensngau thu shabarok khat ki breu ti ka jing mut jongi kalong bat ngidan de ki lak bangin ngidan ka target ngidan hado lai lak ngot ki khna kan thai ki bangi de ban de kran ngidan hado saulak ngot ki kan thai ki bangi de ban ya kendo ban screen ngidan lai lak ngot ki long kemi ki bade ban yo kan ni screen long ngidan ki numbers jongi mo ti ngim la ra ban ong ba ki ki bade ban yo jing komno jing toy henrei ngakwa ban kan khandet chapang ki kita ki jing pang ki ba ngi kampet benia hak ni ka campaign kumbala ongi doktor mentan ka TB langta ka ni ka jing ITK ka bobiang por namar kini bro khoi kide ki jing ya da kimde ki jing pang ki ba phila da pang kide ki jing ya da kumno ba phin lai ni ki jing pang ti ka mol da dengi screen ni ka TB ka por babiang ngila ban ai sumar ka por babiang da dengi screen ni ngi ITK biang por ki khalung ko mot kin yo ki khalung ki ba shai ki ba khia ting ngila dengi ai ngi ice screening ke babiang ha por ba armet kalong kemiro kamot kan yo ikon ni besat bakya ila diro kan sat nei tis ko bai padia ka badan kam ha ka bangila ban sngau thu hang ni ka bong ni ka campaign ngi persang ro ban screen ya ba ro khot ki kan thai ya kasnam amar ngi ka jela jongi ngi dunasnam ngam tip na ka rokom bam jongi pat na ka rokom ka habit jongi ka social behavior mo karukom im jongi bangim bam bahai ki bam batai ba chenong kendong ro kum bapi ong mentan kila asdang ban ba mi gini ki benjing bam thamai mo kum baki ong kim bam sho ye ki sla ye ki wang dan ye ki jor jangam kila asdang ban ba mi ki jor thamai ba ki jing bam thamai ba ki jing bam ki bam te ye kamet te ki bon bha ki khna samla ki budunas nam ki long kemi budunas nam ba kani kala ban wan ra ki be pa de ki jing pang dia kan ni ka campaign ngi persang ban wat kita ki lat kilanti bukom no bantas iwe pe iwe la idunas nam ne am balade idunas nam ngin ai ka jing sumar bat ngin ai kita ki jing ngeselok balade ibiang pak dero ngin dang yai keren pak de ka jing pam batai ken ti kata ka de ka jing mot bat ngi kmi lanti babarok khoj
ki nong snong kin shimi kani ka kabuk ser jong kani ka campaign ka behetam hapo ka ri India bat ngatrai ka partai baro ko we kata ka de ka hang di doktor kani ka Swasth Nari Sashakt Parivar ka campaign dei ka fokus bha ya ki kan thai ki khna ma ba di ki long kami di bale ka khya jong ki kan thai khna ka long ka ba kong san bha ken kumbala ong menne kalong ka bokong san bha mo ka jing khya jong ka thai na mar kumbangi la yo ihi kumbangi ong kata ka burden of disease no ka jing pang ka khambun bha na mar ha ki kan thai ro kumju ro kishin rang tang ba ki kan thai ki kham tolat phi ka bor jong ki bar ki bun kata ka jing ket khle te na kata ka daw ki dei ban long ki baklan ken khnang bakin la ban shumun dori khana samla mo i bakat saus nam la de I dunas nam in dunas nam sa di ila long ilong kemi pade in dunas nam komot di ila kha khon indang dunas nam biang itu ikon jong iru in dunas nam ti kamot kamet jong itu kena samla la dangim pet ha ketu kopor bi dang he dang san lei kan the kam tam gi kan the kamot de kila long kemi ro kin tron bet kamet ikon jong ki ro kin tron kamot de kila he ro kin tron ti kila ban yo chpang ka jing pang jong ki kala ban long kin long kin tolot ka bor ya da jong kamet jong ki de te na kata ka daw ken long ikwa bagi kena samla kan the kam tam ki bandang long ki long kemi la shai la chisngi ki bandang long ka future jongi ki de ban long ki bashat ki bakhya ken la ki kan thai ki ba barok khat ki long kamiro ha ka jo garukom la de ki long ki bashat ki bakhya kamot kai eng ka sem jong ki ro ki la ban sumar bha bat ka long yeng long sem bat ka ni ka society mo ki emlang sa nang kila ban ayu ken han rengi ngim dei ban kret baka kishin rang ro ki de ki badan kam namar kishin rang pat de ngi ong ki de ki nong kamai mo ki nong wanra mo ya ka bami ka di ki nong psa mo ki nong penbiang ti ki ro ki dan kam he ken ya ka set bat ya ka kot ya khe mo tang bah ka ni ka campaign ka mangi ya kran manta ka de bet ni kwa ba ro khat ki kan thai ki batran ki bom ju alat le se baki sumar khon baki bon kam hayeng kim julap ban le pet yela di hospital kim julap ban le check up le se mo te kan ni ka de ka kam ka ya ka ni ka sngi ka ba ni ailat kenya ki baki to ki bom pat ju yo I kata hospital ki bom pat ju le pet hospital ki bom pat ju le test ka bp tang si sen ro kamot ki de ban yo ai kalat ken te ngi gi hat santo jong ki le chi snong ro ki penong ki ni ki kam bat ki no ki benong song snong ro lang ba ki asha lang ba ki ni ki no hikai school lang ba ki self help group mo ngi rai tre lang ban penwan ya ki ni ki long keme ba ki kan thai sha ki ni ki jaka ba dan ka screening za khandiat ngakwa ban hang ni mo kumi la ong I flares bentan long mde ba ye ki senrang ba kim yo pang kim yo aston andre ka long kumde menta kum ka kebien de kade ka kebe long da ka bobura me ki rang ba mo long ki rang ba kum ong kong flares ki bon kam ki namar ba ki haban kamai de ti kalong keme kade maka ka ba khame jan bat ki kon ru ha bon long bun sian bangi I ba kade ka keme ka pepet ki kon ki ti pom te kum ka jinglong jong ka perthai ka jong I mentahan ni hapo Meghalaya andai pi ba ki kon samla jong I ki jat ki pra andai te da ka jing kot jing khia bat ka jing bet jing piang jong ka keme ngatharai ya kata rungi laban penduna namar belai long ki kon ki jong I ki de ki jing ais ngo ba ki jong belai yin andai te ngakwa ban kentu kan iki ni ki nong pet ya kani ka program mo kani ka jing penjalan kon kamde ban ong ba yo tang ibe lene arngot ki kon handai ka jing penjalan kon kade ban ai por ya ka kemiru bakan yo ya ka jing ko jing khia knang bakan armet biang sisien ro kan long ba ko ka bakya ti kata kade ka we nang ta pat sakwe hapo ka khan riu khat prasinam ki kon kade ka jing la ni hiang ti lada ka keme ka pang kan jinjar ya ka ban pet ya laki kon namar ka jing si tom ka jong ka ban te ka no kan la ban ai jing sinangi ki kon ban pet ki kon bikin ya da kan ti ka bedai dai te ngathrai
hak ni gerukom leragi yo ke yeng ke bakot ke bakia ke yeng ke besuk namar habadon ke jengkot jengkia wat lang ngiduk ru ngisuk ne ti hak ni gerukom nila ban kampet bhai ki kon ki jongi ke namar ba ke perthai jongi kelas ni palat menta ti lara kadon ke jengsuk hayeng long ke kamsuk ban yalam ki kon akalenti ke bedai kata ka jing mi ma ka jing ong ka mi ba health is well mo doctor Yes. ba ong ba ka ka khia ka de ka spa ba jong ka jing em jongi ki brio di haduk menta ka no teliki health cam kila don Ya menta hado menta sansngi ngila ban ong mangidan riu spa tam ki health center ma hapo ka jela me klia jongi ki long kita ki centers ki de ki ba dan mde ki ngi claim ong ki hospital he Nari centers ki bay jan bah bat ki nong song nong kom ki PHC bat ki sub center tikidan hadu rius patam tingi plus pada ki district hospital bat ki CHC tele singi la poi hadu news pa teli tinda baru khat kini ki health center jongi pergi penlong cam every day man kesngi ki penlong ki cam mo tila dengi ken news pa angot news pa teli ki health center ki penlong kini ki screening cam man kesngi kemut hakani ka sansngi pela la ban multiply da usau pela yo ikata ka number approximately 1000 tam ki health cam henry ngimla ban ong babarok khat kila ban yo ki bru shibun kidan ki ba pelong ki kam henry na kadaw jong uslap na kadaw jong kal air teng na kadaw jong ki bom ki kier ki bom la ban kier ne ki bru ki mla ban poish ki kam mo tingi aware ya ki nong song snong menta namar ngidang duna bah ki bawan kini ki kam wat langila don kita ki kam ki bangila organize bakin wan shikmat ken bakin wan wat ken kita ki jing tip lada kim pangro mlele kin chuan wat ki jing tip ya ki jing counseling mo ngi ai ka jing selok kham tam ka bede ba ka nutrition ka jing bam ka bate ya ka met bat hari India menta ki ya keren ro ya ka jing sngat namar shatai ki yo ka jing pang sngat ngi shane ngi yo ka jing pang duna snam la ne ka jing raiko la ne ka jing hoi ti long la ka jong ke area ngi haban pet ken ki jing pang ki bakam jor ki bakam kata ya ka jela jong mo shumot dur ka jing armet khna bakam jor shagaru hills bakam duna khas hills ti kamot shagaru hills ngi haban keren bahai kata telong laki jong ki areas kini ki health center jongi kila aktif ka eka badai dan kamban keren kombo ongi doktor mentan ka jing kumno banengin ban pelan ni kerukom shongkha bat kerukom kha mo bamde ban kha man ka banai man ka snem lani baki kon jong pi kila ban he ban san kerukom bade long kitu barak khoi ki topics ki bangi cover he kani ka hakapor jong ni ka bat ban juba bi pi ka to ka numbers ngatharai hadu ban dekut kani ka campaign hadu shtarik ngila ban tip hadu kat no mo tang ba ka jingmut jongi ka long bet ni khot be ikibre bakin wan health center bat la dikim de health center ngila pertash nong ngila penbenalang bagi asya bakan dan kata kam ha kata jaka kamut kim de ma artotien ken bat de ban one bed ban yo kata ka experience mo ya kata ka kam ka bas ngo ko ba yo mentoy ken yaka shek kya jong ki ti hapo kani ka campaign ka judan ka jing ai jing hikai kamtam shiki jaka nong kondong ma habe de kan ka family planning lani ban jalan kan ka jing yo khon banum ya jan than ka jing yo khon lani banum yo khon shibon ma namar ba ka jing duna ka jing yo khon ru long ka de ka ngila te ban sumar khambhai ka ya ka sam bangin pet khambhai ki khon ki ti ban ngila ya ka ban ai ya ka spa ba ma habe dei ba ka koi ka khia bni sumar bai ki kon ki te phila banjor khindiat habe dei ba ka ta doktor ka wei ka pat jong gani ka campaign ka bangi dan ka de ka counseling te hang to po counseling long namar ki counseling ru mo ki kini ki jing ai jing hikai ki jongi ki bon bha te kini ki counselors can let nabenta ki counseling long depending on mano ki bawan long lada ki ba dangkha dang pun can counsel ki sapang ka family planning kumno ban penhe pensan ki kon mo de lada de pat sukhen no ki brio ki bapang sini lana ki bapang bakiu ka bp kamot ki counsel ki pat ka ai ka bam ka baki de ban bam ka ai ka bam ka baki de ban kiar te kini ki counselors ki zonge kin don ha ki camps but ki ai ka ni ki counseling
kandiat ya kani ka counseling dai long ha kani ka KMM ko bangila ikran mentan kadon ko ka komponen ro ka ba hap ha katahi ka jingpang bom yebet kata ka ka mental health mo lani ka jingpang ka ba ya dai kamla bandai ngimla ban ong ka jingpang andre ka jing ngau ka jing lap jong ka jing ya kenduk kin jong ki kentai mo ha ka ba dai bat ka jing ngau jong ka jing mu jing perkhat ka jing kata mo teng teng ki bon kita ki jing mu jing perkhat jong ki kia kata ka mensem jong ki mo habaki kendo ki jing ki baman ka sngi la se kala bandai na ka daw jong ki jing kasam kala bandai na ka daw jong ka jing bom yo kam yo jam la ne ka jing duna ha ka jing yo jing kot ti kidon la ki jong ki jing diaw ki jing ngosi mo ti hakani ka campaign ki kanthai ngi la ban aya ki ya kane ka mental health counseling ro kamot ki barak khat ki nurse bat ki doctors bat ki nong tre jong ngi hapo ki health centers bro khat ki la ban aya kane ban screen ro kenya kata ka jing hadok kani kalong kami ka lani kini kena samla ki hatu ki dan ka jing ngosi ngaudio bat le se ki kwa ban ye tho ye kata ka jing ngau jong ki bat le se kin yo kenya kata ka jing islong jika taruh kedai kawai ke komponen ke ba ngihap kini ke campaign tambangan su ong lupa ya pi ba ki nong sngap berokhat kini ki kam gi bangilek kim dei bangilek tang kini ki sngi mo ngaduk khat niau doar kini ki kam gi ba ki center jong ki lek man ka sngi tang ba hakani ke campaign pade kalong bangim kwa su bangin up bakin wan haki bai pade ki sngi ngi kwa bakin wan bait menta namar kat ba pidang wan kloy kamut pidang yo jing sumar kloy bat pidang laj nagi jingpang stat no pin bani ka ba up lano pin wan ti hakani ka campaign ka long kata ka de ka long ka focus jongi ka long ba ngin ailat ba uwe lani ka we lani iwe kana kin laj mo na kani ka screening ki de be ban yo handre la daki ban pada cik center jongi ka no ka ngiro kini ki jo ki service kila ban yo tang ba balai ban up ya kata haba pila ban de mentaken ta ka deka message ken hatu ki buat ki nong manya shim benta haki kum kini ki training la ni ki jing ajang hikai ba pin council ye ki ken hoi kandiat mo an sedang ya kata pi kumbi ongkong flourish mena ngidon Henry spa jan new spa kini ki health and wellness center ki jungi ki badon hapo ka community level ti nalor nang ta ngidon pat ki PHC ki ba hajrong jong ki mo ti hakini ki sub center ndai ki don khat art li ki services ki ba ngi ai mo yeki brio yeki pat ba ti mental health kadeka pat jong kata ti mental health nang ta kani ka jingsumari ki teman nang ta pat kani ka palliative care mo ki tu ki brio ki pelapang la aslam ki ba plaki na jingthia ye ki to ro ne ki staff jungi no poki health and wellness center ki le pet ki se yang ken le yarap ki sukhen na ba ban pen khod ki le na ban le addressing kum da don bet sor emo ye ki to ro ki le so khat art li ki ni ki services ki ba ni ai ye ki ni ki brio ti kani ka jing wan ga jungi hang ne menta ka long ba kini ki ngin le ha ka campaign ru tang ba ngi kwa ban pen tep ye we pi we na phi ba kini ki kam ki bangi le ki jaman ka sngi ha po kini ki health and wellness center la ne ki ba pi sai khot ki sub center ti namar kata what pen tuat ye la dia ban let support ki sub center ki jungi namar ba belengin ap hado bangin dio ka jingpang pi ka jinglong ka jungi dei ka longum ne la dang ya dang tre dang ta dang e gum tuan dei la dang khot ki namar ki awareness ngi la ai sipon ba ti ma pi baro mo ki be skap be kani pidang sat pidang klan pidang la ban ya ban yang ban le lut ki kam na dong sadong ti la da ki ong ki bri pi bu pin let screen pi ong beleng an screen haba ngampang ngam sitom ti ya kata ngi de ban pen do ya kata ka jing sngong ha ki brio namar ba kala poi ka por menta ba haba ngi let screen tingi tep kan ni so tho kan subo no la da de ba
ni kalak kam kiu ke sini ke jongi tingi so tho ban antat dia ke rukom bam ke jongi ten pilayo ke jongi kairo na gini ki health and wellness center jongi ban pendunai ke sini lane na kiu ke BP kamut pila kam long penjai jai le dia nang ta ke bam ke di ru pihak ban sumbar mo ti kum bo ong ki brio jongi ba ki se ong kum no ki ong bang tang sulet spo let pa pen i le de ken ong nai bam ke ta hendrai perkhat ba ke dia ke ni ke jing keren ke jong pi mo long balai ki ong ya kata ba nai bam kata le ne nai le kun ta namar ba ki perkhat na banta ke jing khat jing khya jong pi ti pi haban long pi haban sngo tho ba mo pi la ban ini ki bas ngap mo ki pen so tho ki ba yang ba sam ru kani ka jing khang jongi ki bam ki di long ka de na ka banta ka jing ko jing kya jong pi ti number bangim kwa ye pi ba pen pang pen sitom hado ba nda haban le dialysis number pen pe ki ni ki NCD nei ki yalam su ka e dialysis ka mo jing fail jong ki kidneys jing fail jong heart ti ki bangim la le e kham tham le ngin de ba ngim dan pisan de ka MHIS ni don MHIS tang ba kam la ban cover lot igini ki e ti perkhat ban le dialysis ru ar lysian sitio ban le long kam de ka ba suk e ka yeng ka mot ka yeng ka ta ba ye ka long yeng long sam ti ngim kwa ye pi pen poi su ro ka ta ka ban ta ti nomor kata habangi screen and kadi ka screening ka bangi le na banta ka diabetes bar ka hypertension te ka de be tang CCN sinam san minute pilaj ha ka to ka santa ka badan hajan jong ga yeng jong pi san minute pilaj hang to la adaptasi pi lada biang lut ki pi hablet biang le som sinam so kadai bet sisian sinam ken bapin let ya kan screening tena ga banta ki cancer ru kadai sisian haka san sinam umdan kam bapin let man ka por lat sang pinda sungo pang le ne pi sungo dan jing stam Haswa bangin beteng biang ya kan ka jing slok jingi bat kini ki arngot kinong yeshim banta jingi ha kan ka por tungin ya pet shwa ya ini jing pen bana iba khandiat haba ka kenthai ka klan bat yo abor ka kala long ka nong rem jang ka vexet bharat ka jingla jong ka khun kenthai ka jing pulia jong ka bat ka jing tibet jong ka penbet ya ka linti jong ka imlang salang bat ka ri om tang jong ka yeng ka sam la yo ya ka jing amen siem na ka jing yo I jangai jong mentri rang ba do kari Narendra Modi ka jing ya la phakari borok wei na ka banta ka jing bha jing met jong ki kenthai kalas dang Swasth Nari Sashakt Parivar Abhiyaan Hapo kani on pelong ya ki jaka ajing sumar balas dang ru ya ka rashtriya poshan ma ka bapra nolor kata ka jing penrung kerteng kerpang kan pensok ya ki application na ka benta ka PMM VY na ka benta ki jing tep bakham banya so bhalet cheki Ayushman Arogya Mandir ki bajan tam jong phi ki jaka sumar pat ba ki jaka sumar sarkar ne ki jaka sumar aganwadi ti doktor ngakwa ban pha shepi ma manu bat kumno pila ban pinslur ya ki pat ba bakin wan mi shakmat ban le ya kan ka campaign lani ban screen ban kran hang ni na ka banta ka jing snap ka jong phi ba ro khat ki be snap e kani ka du darshan ngi kwa ba phi ru pin so tho ba kani ka screening ka dei ka ba kongsan umdei na banta jong no hndrei na banta jong phi simat ti ngi weri phi bapin ye wan sagane ti hapo ka community pan ki dan kiniki asas ki bangi ongmo ki asas ki mobilize ki batai ki brio bakin one second screening nolor nangta ngidon ru kini ki self help groups nangta pat ngidon kini ki village health councils nangta pat ngidon ru kom kadon ko ka jaka hangi po hala klet kadon hangi spo sini sujan sini spo East KHASI Hills kadeka jaka kaba e bhaban ya ti kitu ki self help group hang to kitu ke yarap paramaki ban pentep ya kene ka kumno ban lomba pin ha ban let ban screen ban let pen I la demo di dakajing penon kami ki nang tangila ru ban penon kami kini ki bala ayo ya kajing kat jing khia na kajing pang
kum gi nomor kidan gi ba pang cancer ru ki belayo e gajing kot jingkia hadien ba ki la yo e gajing pang cancer te kitu ru ki la ban long kum ki be ni ki mobilizers jungi dang tapat ki khna school ru nomor ki khna school menta ki la sian ba te ngin pendan kami ki bakin keren siki kimi ki pa siki man ba kin let na banta kini ka screening kila dangi pai shaka jinglong jing em jangi ki khasi mo ni judan ketuka jing ong ba ka jing buat ru bangi shet ba di da ko shet serwa nang ta da ko shet jama kam tam bangin ai ki long kemi ki bedang pun bedang khakun ti doktor lani ikong flourish fila ban ong ba ke jing bentoy ka ba kila ban yo ling ba ka jing bam ya kit ki jing bam ken Leng ba kani ka campaign jongi ru em long de kam kani ka campaign nang bahagi health centers ba pher ngidon kata ka we ka benta ka bangi ong ka eat right eat right ka mot pin bam ya ka badai mde ban bam than ki pniang mde ban bam than ki pniang bala shu shet mde ban at than ni ka melo ban khle melo than hado ban da bon ban pendunai ka belo ban pendunai ka sini kumno ban shet bhai ko hado bakala hado bakila yap mo kitu ki knyang jingpang kumno ban sait bahai ki johor lani ki so shwa ba pin bam kini ba rok khat ki de ki benta jong ka health education ka bangi ong ka eat right initiative tingi hikai ya ki long keme ya ki khna ba di ki nong shok snong ye ka nero handrai nga tharai ka tu ka jing hikai kom ka personal experience jonga ngai la di ro dang apang ka mot ka tu ko shet ja mo tu KHASI jong yu basau itu ide ibang ishet bam barabor na marngim la ban bam than gi we ngim dan tes ti ka to ka de ka besuk ha ban bam tang ba ngatrai ka yarap ha yang ngiro ngi yo bor si sha ken de ngatrai ka jing hikai jong ki ancestor jong mo lo ki naduk ko por menshwa ki la hikai ngi ban ba mi kini hi jing bam ki ba mentangi la ya persang ban promote mo ban penduna peniang menshwa ngi ji bam peniang reng akan mau long duna ba kita ki jors de menta pada ki masla ki bam la itu syo kita ki peniang ki bam itu syo tekamot long kumta kan ngi de ban adkar bahar kom bam jongi ba ladangi la le ban buat ki jing bam ki ba handai ki ba long healthy bah ki ba khoi ki ba ayu ngatrai kan yarap ya kamet jongi ngatrai ha kata ka personal experience jonga dikum ba kalong mentati ki wat ki jor ki jab ru la khle dawai sudah ti ling ba ka jing bam jongi ki jor dawai ru ka khata phi mo ya ka kamet ka phat ka jongi kam tam ki ba dan hapdeng ka jing kha jing pun ken ha yo bro kha ji kan kata long ki nomor ko we ga long gum ne pi gade ka jing ai da wai ye kini ki jur bi jong yin dai kada don da ka proportion ban ai ka da wai mo ti hendrei pin da pet pat bon ne kini ki nong rap mo ki kwa ban plung ban ayu ki jur re jong su ki ai bet ka da wai ti long kam da dan te ka jing thau hendrei ka de ban don ka exact jing thau kan ban ai kini ki dawai ro mo khanang bakinam khata pat yaki ba bam ya ka to ti hendrei ka dum long kum ta am ha ka jing pet jungi te kam long kum ta ti namar kata kan pen sedio ya ka mat ka phat ka jungi namar kata ka daw ngi kan tu ye pi dong skap ro ba haba pidan zakale ne la dapim dan zakaro manta gidon ki dan ki pots ki bo pila bantung kum kini ki pudina gidon ya gitu ki beret penlong mlien ye la de ban bami ki to ha ko por bam namar ki rap ha haba pitung hi ti pitep ke bo pi ain to ndai ti ka to kan ya rap ke ti ko flourish ngamat kaliya phi hakapor ba phile ya ka early yuma early screening ekum to ki jingpang jistam ki ba phila ba ki ba khamlong yu ki ba khamat ken ki jingpang jistam long let's say habang ile ka screening dai ka first line jong ka screening haba ki health center jong ki late mo ki nurse ki doctors ki train aganwat ki train ashas ki la de le ka screening ka first thing ka ba ki le ki khot ya ka CBAC kamur ka assessment ka banang kong mo kata ka de bangin test la da phi ke kadan kan jing kali ba hato phi di duman phi bam raja ne nang ta phi di kiat ne kata ka de jing kali nang ta phi sait mare ne
lani ki jingkali ki beper base na kita ki jubab jong pi ngila ban ong ba pila ban don kata ka jingpang lani pila ban yo kata ka jingpang ti kata ka de ke baseline screening mo ka bangi le shwa ngim ju screen ra direct yo ubreu da ka batas ngila shwa ka siba ti dangi ibu ubreu klem dan ni kita ki high risk habits dai ki habits ki ban pen kila ban pen yo BP lani sini lani kanu ka jingpang ka bam yubit kamot ngis ngoto ba uni ubreu dai high risk lani kini ka breu kim dai high risk kamot ki dai ban continue ya tu ka jing im jong ki ka babha ka ba long healthy ti kamot tangkat ta dai kidan pa dia ki skor palat dia kata ka skor ka ba kila bandan ka high risk kata ko pandang ipa ki kenche ki nurse ki doktor bakin check bahai ki bakin pet long ki la ka BP jong ki ka biang na em ti bon sen hing hatharai ki bon ki breu ki ba ki bahai ka BP ka sini kila dan menta menshwa ngim ju don kam ban pen ban le dialysis hagi hospital ki ba shajwai lenish clear menta syaki hospital nong kendong ro ngila le la dialysis kamot la bon ki breu bapang ya kani ka jingpang kidney ti katahi ka pen i ba ki jingpang menta ki la keu ta te ngem la ban ong kanu ka non communicable disease le PE hi ki breu ki belet mo ki se ong ba dang litre uskulan suyap ti gitu ki balet sempisana po ATM ki sukulan hang to ki suyap bon bha ki ni ki jingyap kenden kataru mendai jong ki teman jong ki samla jong ki berangkia dangsan ti hadin ngin dapat gitu ki deki badan ya ka jengpang hypertension dan ya ka diabetes nomor kata kade ke jing kentu ko ba ni ngidas ngo khia bhai ka ni kum ki ba pet ya ka kat ka khia ma ka ri ke jongi ni so khia bha nomor ngi i ba ka ni ga ja but ni persang kat la kat yai mo ban pen bor ki brio ban at least kele le screening tang ba kum bang ong pi along ka health seeking behavior ka jing wat e jing ko jing khia jong yin nei bangi sat ni khia kam de ka ba you kam long mandatory gi bangin let screen mo te kadai ru ka jing kentu ye kini ki senrang namar ba kum bangi ingi ya bro ko be ka Meghalaya mo ngi lepen te ngi ba habon hi ki health facilities ngi ki bawan ki de ki kenthai ngin da approach ki senrang ki ongim dan por ba ngi hab ban let kum ta mo ngin let cloud ngin let support lengkha ngim dan por ban wan na ban ta ka screening hanre long sip khia te le de ko kwat ka kya menta pirang sa dang klan pim sngo hanre suki nei la ka don ka jing pang ka tre no po te namar ka ta pim so tho te ngi pen bor kan yi kini ki senrang ru tang sis ngi phila ban pelat por pim dan kam hi bro sis ngi ru tang si pang let sisen nam ban let screen ye la de la da pi piang pi ru pi sok men siam te kalong ta ke tien re la de ba pim let screen pat pi bo e ka to ka jing bon kam jong pi ka man de kata kan wan ra ka jing e ka ri ka jong hi bro ko wei kum ba pi i ka jing sumar hang ni hapo Meghalaya kampan kot bor kat kum ki mo kat kum support ri pareng la ne kum support Mumbai support Delhi ne kampat kot bor ngimpat kot bor kata ti belengin kwa ban poi setah du ban dah hablet setia mo ban sumar ti ngi kwa ba ngin sumkia ya la ka jokka kot ka kya ki babun ki jingpang jing stam hani ngim julap mo doktor mo kong flourish babun ki bangi haban le hi shabalon pa asumar henry ko pa pi ong mentan de ki senrang ki khamduna ban wan chakmat la do ba pi pentre kam ya kan ka campaign de baro sikat taru hot baro sikat taru ki duna ki senrang ban wan namar ba kimpang ti kilet tre kilet kata ki ong bam dan por ken ti ngakwa ban kentu ken ni baro khat ba kinwan mo hakapor ba pi le ya ka screening kum ki jingpang jing stam pade ki ba kham hakamat ya ki ba kong san ba ken ki ba fill up ling ba ka screening hoi kumba mentahi ngal mula ban ong ye PKA namar ki chong hi jaka mo ko ba ong gidan gi jaka ki ba khambon ka TB gidan gi jaka ki ba khambon ka jing dunas nam la ki jong ki screening mo gidan la ki jong ki target tang ba ngan su ong ye ki ngin le ya ngi se pet ya ka ni ka jingyap jong ki breu mo ha ka ni ka jela jongi ki bun hi ki bayap na ki jing pam bom je bet
mo ki jing pang ki bom ya bet kom ka TB ka ya bet no way shu way ti ka mod shumod dur kom ka covid le ni kom ka jing pang jar ho flu ka ya bet ki tu ki jing pang ki be bet na ki kham duna bayap nomor kila pila yo pila sngutho pila shim dawai pila jam tin re kitu ki jingpang ki basuki suki jai ki bo phim tip ada phim le screen phim tip dan ki bro ki basu stroke ki klam tip ro ki dan BP ki shukalan kom tu kila klat to bon bhai ne ki shin rang ro ki ba ka jing ka list jong ki ba ki death rate mo long ka cause of death jong ki bro ki nong kendong ro ki bon ki shin rang ki baklat ki rang ba na ka stroke dan ni nak jingpang basuki kan san ka BP te ngatharai ngamla ban ong EP kan ni ka por ke igi jingpang ki bakham bon ha tang bangila ban ong ba ka NCD ka hypertension dan ni kini ki jingpang ki bom yebit ki bon ba kan ni ka jela jongi bal da phim le screen phinum tep kata ken la da phi jar ho la da phi pang krau te phila yebit phila smutho pan shim te kumta ken ka dei kata ken ka badan kam long bangin tang mangi hi bala ban tip ya jing ka jing khya jong ngim de ban depend ha ki wei pat de ban ye tho langi pang ne ngim pang bon de mangi hi ken ban de wat ya kata ka status jong ngi mo la dang ngi pang ne ngi krau ne ngi biang ne em ngi sngo be kom ba biang tip ma dang ngi screen pat de ngi lap ken ba kum ta ti ban ye dai ki ni ki jing pang ki ba dang khna ti ka mot ngi ha be ban de screening te bon sen hi ki de ki ni hi ki NCD ki bom ye bet ki ba jor ba ha kan ni jela jong ni bat ki ba la ban long ka daw jong ka jing yap jing em ti doktor ngan phai biang shapi kan dia ti nak ka daw pat ba kan ka jingpang mo kan ka non communicable disease le kita ki jingpang ki bam ye bet mo ti nak ka daw pat ka kan rei ba kin ki jingpang jing stom non communicable disease non-communicable disease kum bangala ong mene ka kham ya dei ba kum ki jingpang ya ben ki tu ti ki dei na po gini ki bacteria gini ki long gini ki kinang jingpang mo kane ka NCD pan ka dei naka lifestyle ka jongi naka ru kombam komdi ka jongi ka jing em ka jongi mostly ka dei hi kata nang ta kala bandai genetics ka mod ba ka hiar pateng kahyar pateng te ka wei ru kala ban long kata te enrei kat kum ka jing pet ka jongi menta te ni la bon palat NCDs nomor kat ki bangi pet nomor ba hapo directorate jongi ne long kini ki that reports ken ki one bed man ka badai ki one bed na pro ko wei ka Meghalaya mo kat bangi pet hang tu ne bon hi ki belong related to NCD nomor kata ka ni ka ban khia bhai ngi kum ki batre hapo health long nomor ba manu ban kwa ai ki wei baken pang de yele de rungim kwa bingen pang te ngim kwa ka ni ki paramar jan ki jongi ki bahai ang bahasam ki jongi bikin yo ai ka ni ka jing pang mo nomor kata ni da kan tu si sai ki ye phi ki nong pet ye phi ki nong skap jong ka ni ko program sngo bha sim khia yele ka jong ka khya nomor ba haba phi khya pila aban le bon ki ai pila aban long ki basai so haka jing em ka jong pi ling ba kan ka campaign dai ni klam focus tang ya ka ka khya jong ki kan thaile ni jong ki khna hende ka focus ru ya ka mental health ba ya ka counseling te hatu ki long kme ki yo jing men toiling ba kan ka counseling bat kan ka jing ai jing hikai ke ngathrai de kombangi ong mane mo sisen hi ba phila yo e ka jing tip phila la ban de kumno mo til phim tip ka mot phim la ban le kumno ye ka jing em jong phin de ti ka ni ka mental health ro kalong ka jing pang la chu ong no kalong ka aka ka ba ki breu ki khen bet ba kalong normal kam de ka ba dan kam bandi dawai dan kam dan kam rabani salong long kalong ba la de pis ngau si ro chu ong ba long issue suppress bet te la de long ngim chu kham de ye ka counseling e then re when la de p1 pat de ka ni ka campaign long ba ka ni ka campaign pat de la dengi screen la dengi lap ye ki khna la ni ki rang ba la ni ki kan thai ro ki be kan do mo ye ki ni ki kan ja mental health disorder kom ki anxiety ki ba kan de cha dem bet barabor la ni ki stress ki thakle bet teng de ka mental health kam ong re phi ka ni ka jingpang jong ka jing bakhat ne ka wan ha ka dur jong ka jing sukpo ka wan ha ka dur jong ka jing thakle teng phim tip ka ka daw jong ka jing thakle pat ka de henre ka de ka don ka depression ka don ka anxiety tin dala counseling pisa tip ken
ka ka daw ko pelong pi ba pen sukpo si sukpo la ne ba pen chu thakle la ne ba pen chu kiu ko ba pi ta ken ti bun sin ngi wer ro ya ki nong pe ni program mo balada pidon kom kita ki jing sngo lang ki jing sngo pizza ki jing sngo diaw mo pide ban wan chi health center jongi na mar health center jongi ba ro khoi kila dep ya kan ka training bat kila ban yarap ya pi la dakim la ban trip hap ya pi hang ka to ko poro kila ban ra pha ipi ki jaka ki bo biang ke pin yo yarap namar menta ki sub center jongi man shwa ki sub center ki de be pe tangi ki long keme bat ki ba armet bat di kelong menta ki sub center jongi ki pe nado na por bapun hado bala temen bat nado ki kena hado ki rangba bat kishen rang bat ki kenthe kamdon sho ka sub center negi center ki ba pe tangi ki long keme menchua tingi ong bale bengi sulech itika kate kate tangi kenthe sudah te bayang lan itu health center mentang ngawere ki kirang ba bat ki kena samla bakam de sho ka health center jong ki kenthe bat kinong armet bat kinong itika andre kade menta ya barok haj nado ki baret hado ki batemen ki kroro ki labanwan ci health center bat ki programs ro ki kam gi bangile ro kam de sho tang la benta ka jing pang shet ani ka jing armet ani ka jing kam pang jer ho bat tv ki program ki ba ngiat pentrai kam hini ha center ki long bet almost par khoi ki jing pang ngila la ban screen bar ngila la ban ladang ngila ban aida wai ro ngila la ban yarap ban pen poi ki jaka badai ban poi kin te sngo bahaya wan kini ki campaign hagini ha centers bat ba pen yo ka jing mentai sekendiar ngan ban hang ni dai masuk wa ban pentek kan mo ki brio ki bopet ya kan menta habangi le screening dai namar ba hapo ki sub center jungi ka screening ka de ga bangi la ban le han rei subo na la rangi sam ganu ga jing pang le ne ganu ga abnormality mo ha ga jing long ga jong ki long ngim kut tang ka ta ngim su screen ki sa pha no sia han rei ka don ga ne pat ka referral pathway ka bangi la sna ken sano bangin approach te ko me ka ne ka diabetes pa ka ne ka hypertension ro pi ha ka por bangi rang trei ngi supo PHC am supo nong kan dong ki breu kin da don hypertension le ne diabetes ni tho dawai ki bakin ni thian apar la de bon biki wan supo selong ro hanrei menta pat ni le akum no subo na la samba ka ni ka jing check e ka bp ka ni ka sanam ro dai ki long kadadon da ka SOP lene ka standard operating procedure dei ba sisin check ka bp ka keu ko bp pin ong ba kala keu ko bp dei ki don da ka standard operating procedure mo te sukhan na ba ki keu ka bp lene ka ni ka sini nei te ka mot ki phai ki tu support u doctor bodan ha po ka PHC lene utu doctor pat sukhen na la dei ki dan ki ba so thu te la unu brio pat la ban le support ki specialist bo te ki le akum no da kane ka teleconsultation ke ki kran bat ki tu ki specialist te ki sedang da wai yo uni u nong pang le ne kane ka nong pang ki sedang ya ga wai na po PHC te hapo ki sub center jungi pat ban kampen so ki pat ba ini ki pat ba ki mahab ban le suro PHC ban le chim da wai man ko por te ngi la bo ki da wai ki jungi hapo ki sub center te bat ni dan ru ka de ka app bo ka de ka application ka ba ngi anda hang to te kamut barok khat ki long ka sub center ru ka PHC ru kitap ken kitu ki breu betre hang to kitap ba ini breu ta ila sem dawai nang te kamut ka continuation pat namar ka dawai ka bengi ai da benta diabetes and hypertension ka dei CCNC benai mo ni ai be ki lipotili long la da ka dei CCNC ni mo de ngila don ru kani ka standard treatment protocol kani ka standard treatment protocol pat long komentan dei pilit sem dawai na po private lada pilit sem dawai na po private utu doctor la ban IV ki do no ga dawai ru hanrei ban peniat pat dia ka public health hapo ka system ka jongin dei ngimla ken ban ong ba na ban tau tu ngin ai di kita ki dawai na ban tau tu di kita ki we ki dawai te ngi song ngi don da ka ka steering committee te ngi khot lu de brok khai ki ni specialist ti ngi khat na pa nigrams ngi khat ni ki private hospitals ngi khat ki specialist le jong ru ngi form ye kata ka committee ban pet ki ai ki dawai ki ba byang tam ban ai ki breu ken te ngi la sana ye kata ka standard treatment protocol mo
nabenta both hypertension and diabetes. Te ngipet ru ba kini ki dawai ki dibandan hadu ke sub center level. Te kamot lada ki layu asu benai ban ke benai kini ki nongpang long ki bela diagnose mo bala ong bagi de hypertension and diabetes man ke benai ken haban let check hapo kani ke sub center ken but hak apor bikin let sem dawai artat ele dia mo te ngila ekran ru ba kini ki private hospitals mo nomor ki private hospitals ru ki so kya bhai kini nomor ke jinglong jungi ki brio nei ladangi dan pisang in let support private hospital henry ladangi dan pisang nei ngi sengap no ngi song kum to te kata kam dei ka rukom mandi dawai na banta ka NCD pi hab di belentar te ka dei tang ho doctor ban ong ula ban pendu dai ki dawai ha bo yi bakla kham hiar bo ki ni ki ula ban pendu na tam ba mdei ha ka jing start le jong ban ong mo te ki di ru ki so kya bhai ka ta te ngi le ekran ba ki ni ki private hospital ru ngi ong ba kila ban wan sem dawai na pi henry CCN si banai ken wan test yele de ha po centers ki badan hay jan hieng jong ki ken tingi nganam ai dawai tamba at least long ka follow up kan dan tingi haban concentrate bhai kani ka follow up ru number ladang em follow up ki brio mo ikini ki dongpang mo long na ka we ka banai so ka we ka banai ladang em tip ki long gum no ka jing long ka jong ki ngim la te ban sumari ki ha ka rukom ka bate mo ti kan mau parlok ki be pe kani ka program lada PD dawai BP lana PD dawai sini pin hab ban let ban check yeladi CCN si banai hapo kini ki facilities ki badan hajan ka sedang jongpi le doktor ya ki ketien jongpi ti haswa bangin betkot no ya kani program kong flourish pidan chikentien arkentien banya samlam shaki parlok nong pejungi hakani ka program jong health essential kabanang kong kublay biang sa sisen dia pi bapila ayang ikalat mo bangin yo bansam ya kani ka kubor syakinong sngap ya kani ka program bar kabakong san kabang ako ban ong kalong bawat sngap hadu bapindapang bapinwan syaki health center jongi bat hakani ka campaign ka bakarpang ka balal pelong nado khat neutrik unni ubenai hado arterik ubenai banuan barok khoi ki health center hakisnong ki thau jongpi lada ki tip bakadan kom kata ka jing screen ne ka jing eye lock ne ka jing eye dawai skop hawan bapinyo ya ka jing tip ka babiang mdei bapin pang bapin wan kan ma bahai kani lada pikat pikya ru pide bi banuan knang bapinyo ban tip ya ladi pilong kumno bat hato pi biang ne pidan kam ni ka jing sumar bat ada pidan kam ni ka jing sumar kani ka de ka jing sedang kenang wa pin long ki bakoi bakhia hakisnem kat kisngi ki banwan kata ka de ka message na banta bar khoi ki kenthei bat ki long kme bat kham tam ki khana samlaro bat nde ban kret ikirang ba ro ban ni lam lang ki lok jong phi bat de lang ka screening hakani ka campaign skowe ka component ka long ye ki to ki baklem pat yo ya ka to ka health insurance ka MHIS mo da pi ong ban le sumari le hospital kani ke MHIS card dan ke smart card ke rap bahai pi kitu ke bempat yo ke smart card roh kini ke campaign pila ban penrung kerteng lade tewan rai ki adhar card jong pi bat penrung kerteng sendan kenang badipidan ke smart card kenu ke por ba pi sitom pi saja pi kwa ban yo ke jing rap ngi hospital ke bakham he kamot ketu ke smart card kala la ban cover ke jing lot jong pi ya ke jing lot jing sap mo lade ki de ki khon ne ki bahai ngasam jongpi ti kata ka de ka khobor na banta ka ni ka campaign ti ngatharai pila aban ya shimenta ka ni ki sngi banwan khoblei kong flourish ling do bat kumju yu ru ya I doctor yang rai mai ki bla dan benta ha ka ni ka por ban ben su tho khamnya sheki parlok nong pe jangi ti parlok da ka to ka jing yakren ngingets khamba kani ka long ka jing hikai ka jing mentoy ya baro ki nong pe om tang ya ki kan thai ya ki khulung khanda henry wat ya ki shan rang ru bakin phai khmat sha ka ni ka campaign ti parlok ni ai khuble ya ka por jong pi bat kum jo ru ya ki ni ki arwet ki nong shem benta yi jongi bat kum jo ya baro khuble shibon